Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Saw ngut ki briew ki la ïap hashen ha ka jingïatyngkhuh hapdeng ki artylli ki trok ha ka miet sngi nyngkong jong ka 10 tarik u Rymphang 2025 ha kawei ka jaka kaba la tip kum ka Sankilo hapoh Shallang, West Khasi Hills District. Ka tyllong khubor ka ïathuh ba ki pulit ki la ïoh ïa ka jingpyntip ha ka 11 tarik u Rymphang 2025 ha ka por kumba 10:45 baje eiei mynstep. Bad ha ka jingtohkit ki pulit la ong ba kawei ka trok kabym don number kaba shu thoh AF kaba la ñiah da u briew u bym pat lah ban tip kyrteng ka la leit tynrah ïa kawei pat ka trok saw shaka kaba thylli kaba don ïa u number ML 04 B 2494. Ka jingïatyngkhuh ka la jubor haduh katta katta kat haduh ba baroh saw ngut kiba shong ha ka trok ba shah tynrah ki la khlad noh hashen. Uwei na kiba la khlad ha kane ka jingjia u dei uba la tip kyrteng kum u Rahul Puwein uba la 22 snem ka rta na ka shnong Nongriangka, Shallang, bad ki bor pulit ki dang pynlong ka jingtohkit ban ithuh kyrteng sa lai ngut kiwei pat kiba la khlad ha kane ka jingjia. La leh ka postmortem ha Riangdo Community Health Centre bad ïa ka met ïap jong u Rahul Puwein la aiti noh sha ki bahaïing ha ka 12 tarik u Rymphang 2025 bad la register ruh ïa ka mukotduma ha Shallang Police Station bad ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat.